kublay pi baro perlo ni pedang subayo pi sa sisen ha kanika channel kanika video ka day SHAPHANG ka jinduh ya ka jingsma bad ya ka jingmad ha kinongpang coronavirus ka ministry jong ka kwat ka kya hari India kalabu ya kini ki dak kum kiway na ki khandai ki dak jong u coronavirus kibadon ha ka kot clinical management protocol COVID-19 ha USA pat kalabu ya kini kum kiway na ki dak kishin jong u coronavirus na du BNAI yong na du ka jing sedang jong ka pandemic COVID-19 la don kinongpang coronavirus kibadon ya ka jinduh ya ka jingsma bad ya ka jingmad ha ka jingshem jong ki doktor ha John Hopkins ha USA la shem ba na ki bapang COVID-19 dai pu prapersen ki don ya ka jinduh ya ka jingsma bad ka jinduh ya ka jingsma kan penlong ya ki bandu ya ka jingmad ru namar ba ka jingsma bad ka jingmad ki penunkam ya ki ju ki receptors bad la shemba ki bapang malu malaru ki don ya ka ni ka jinduh ya ka jingsma bad ka jingmad bad don ru ki badon tang ya kini bad kim don re ki wei pat ki dang kalaban ya srim ru bad ya ka jing bayong kli ha ka ba ka don ka jinduh ya ka jingsma tungin ya pej ka ei ka ba penlong banja kum ni ka baningkom ka inflammation ha uthin olfactory nerve kumba piu iya ka ni dur ubadai uthin na benta ka jingsma na marba uni uthin udon hakmud bad kawai na kilimti bandrung jong coronavirus ru kadai na kmud hi kabaar ki olfactory cells kum kibadon hasni do jong ka kmud kidai ki target jong u khniang jingpang coronavirus kidon pat katu ka ningut ki bapang COVID-19 ha ka ba kane ka jingduh kane hadin ba kila koj la khiaru bad ka jinduh ya ka jingsma bad ka jingmad kan kata ya ka jingim jong ubriu hadu banda poi shaga depression bad anxiety nganshu ai nuksa ya pi baro lada du ka jingsma kan long ka ba ma lada le se ka leak ki gas lani leak umpanyang kali lani da don jing ing e tu de kumnuan penyo biang ya ka jingsma pan habban le ya ka olfactory training da ka ba smaya ki sintiu kulam bad ya usok jaw bad ya ulong lani ki close deban le ya ka ni ka training ar lani lysin ha ka shisngi bad da ka ba le kum ni ki olfactory cells ha khmud kim tray kam biang henry tang kumba sa sanpo persen ki bala yo biang ya ka jingsma da ka ba le ya ka ni ka training tang ka ni khendian kublai shibun da pidang wan phamai so wanyon subscribe share ki weru kumju kublai share jarngu